khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kiba wan shim bynta ha kane ka jingplie ïa kane ka madan football ha kane ka shnong Jyllep. Te ngan ym shim ïa ka por namar na ka liang i local MLA in hap kren bad phi ruh hap ban ïalehkai. Te shi kyntien na ka liang jong nga, nga sngew ban ong ba kane ka 26 tarik ka dei ka history jong kane ka shnong ha kane ka Hima Bhowal. Lyngba ka jingplie paidbah ïa kane ka madan football ha kane ka shnong Jyllep. Mynno bad ki snem kiba ki nongshong shnong hangne ki la ap khmih lynti ïa kiba bun ki development ha kane ka thaiñ bad ha kane ka shnong. Hynrei kane ka dei ka jingjia kaba long kum ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad lyngba ka jingjop jong i Bah H M Shangpliang kum u MLA jong ka Mawsynram. Bad ha kine ki saw snem mynta bad kiwei ki development ki la pyntyllun ha kane ka thaiñ bad khamtam sha kiba bun ki kyndong kynshrot bad khamtam ïa kane ka sngi ba la plie lyngba ka jingïarap jong i ïa kane ka madan football. To ngin thap kti na bynta kane kaba long ka jingmyntoi lang ïa ki nongshong shnong hi baroh kawei. To ngin thap kti kham jam. Kaba ar hangne nga sngew ban ong kane ka madan football kam dei ka jingmyntoi tang ïa kane ka shnong lane ka seng samla. Ka dei ka jingmyntoi ruh ïa kiwei de ki para marjan jong kane ka shnong haba ki shim bynta ban pyni la ka sap ka phong ka talent kaba U Blei u ai phi ki khun samla ba phin pyni ha kane ka madan kaba long sha kawei na ki madan ha kane ka thaiñ kaba la itynnad haduh katta katta. Bad nga sngew ban ong, sir, kane ka jingai jong phi ha kane ka jingnoh synñiang jong phi lyngba ka jingkyrpad bad ka jingdawa jong phi ha kiba bun ki bynta sha kane ka dong bad ka thaiñ ïa ka development. Nga sngew ban ong ba kane ka dei ka jingkyrkhu kaba kine ki nongshong shnong kin ai ka blessing ïa phi lyngba ka jingduwai ba ha une u snem 2023 ba sa tang katto katne bnai ba ngin ïoh, la kumba 11 bnai ngi hap, 11 bnai ngin ïap ïoh ïa ka election jong u snem 2023. Nga ngeit ba kane ba kin kyrkhu ïa phi ba phin poi biang sha ka thong bad ym dei tang ha kane ka shnong ba phin peit pat ruh sha kiwei de ki shnong kiba don ha kane ka thaiñ bad ki kyndong kynshrot jong kane ka Mawsynram constituency. Bad kam dei kaba suk na ka liang jong phi, ngan shu kwah ban ïathuh bad ngan kren ïa phi hangne. Phim dei ban sngewphylla ba balei tang hangne shnong Jyllep ka poi ka development kumne. Nga kwah ban kren shai ïa phi, kam dei kaba suk ban pynïoh lane ban pyndevelop ha baroh ki shnong lane ki constituency. Wat ha ka liang kaba i don kum ka liang synshar, o ka liang pyrshah, i don shabar jong ka sorkar ngi lah ban ong. Hynrei lyngba ka jingtrei shitom jong i, kane ka madan bad ka development ka poi kumne kumba ka long. Hynrei kiwei pat de ki shnong, nga ngeit sir lyngba ka jingjop jong phi kum u MLA ha u snem 2023, kan long ka jingkyrkhu pat sha kiwei de ki shnong kiba don ha kine ki khappud kiba don sawdong jong kane ka constituency.